Dan haki ne ki kendet benai balala ki sipai ke riborma ki latang ya ki ying school ki ying jong ki riupat ba ki ying mane kentuk ya ka ying mane jong ka balang presbyterian bat kane ka kamrunar jong ki ka nang yai peteng haduk menta menen kat baki pat rumet jong ka balang Assembly of God bat ka balang baptis ki dang pen kre penrem pen itanan ya ki ying mane jong ki na ka banta ban rakhe ya usnem bathamai Ndrai ki sipai jong ka ribor mapat kilawan bantang dos mono ya ki ying mane jong ki tongin po kerpang ya ki ne ki para bangat jong ha ki jing duai kamtam ya ki nongsyong sinong jong ka ribor ma ki badan hapok ki ne ki sinong ki basyak le ben kha ha ki bor sipai ki ne ki dai ki sinong mar kaput bat ka misoram ki babon ki priu ha ka ne ka ri ki syak le ben ha ki bor sorkar jong ki hi ki basan syariah ki kumjo ro ngim dai ban klet ban ai ngo yo blai ban idang yo ya ki nong san syar ki babha po kari jongi ngin duai kerpang ro ya ki nong yalam jong kari jongi ba ublai un ai jing start ya ki ha ki kam syakri pat ba jong ki knang bakin la ro ban le hok bat ban pendep hok ya ki kam syakri pat ba jong ki Har kisi ba